ban pen urlong ya ka thong pen roi jong mentri rang ba do kari Narendra Modi dingba ki scheme ba phe ki ba ka sarkar lawan ra na ka benda ka bha kamyan jong ki pai pa bat kham tam ki nongram ka Bharatiya Janata Party BJP Meghalaya Ringkan ka state BJP Kisan Morcha menta ka singi kala pelong ka jinglang pai pa banjie bat pen scam ki nong ket kam jong ka district Kisan Morcha bat ki mandal Kisan Morcha ha ki santali ki constituency jong ka Ribhoi district ya kani ki jinglang la pelong ha Gladden Tower nongpo ha ka ba la sakhi lang de ki nongyalam bahakmat jong ka jilla ki ba kenthop yo ba one kit poshna state secretary ke BJP uba Durut Majau State President ka Kisan Morcha UPS Tour General Secretary ka State Kisan Morcha Bat Uba Donlang Nongpri State Secretary ka Kisan Morcha Lamban ki weipat ki nongyalam ka seng ha ka jingpan scam ye ki nongket kam ka District BJP Kisan Morcha ha Ribhoi la pen scam yoba Jinan Singli kum President uba D Maring kum Vice President uba Blanting Namsa kum General Secretary bat ki wei na lor kata la pen scam ru ye ki nong yelam jong ka mandal Kisan Morcha ki ba kenthum yoba Suni Mani kum President ka nongpo mandal uba Simon Lapang kum President ka Jirang mandal uba Akbar Rongpen kum President ka Mauhati mandal u RB Star Kharthangmau kum President ka Sning mandal bat uba Precious Mador kum President ka Roy mandal ha gajingelang kinongelam ka BJP kila pelong ru ya ka jing kuslai ka bajur halwa ka jing e ka ba ki nong rap ki kandu ha ki ni sngi kenthum ya ka jing kyu dor ki maram ka jing bam byang ka yo ka han ka jing duna ha ka jing yo jing rap pisa bat ki la jing rap na ka benta ki maram ki lo ong ba ka BJP ka ang nun ban yai beteng ban ya khun na ka benta ka hok jang ki nong ram ban pen klan ya ki jing rap ling ba ki scheme sarkar pat ban wan ra shushu kilat kamai ki ba penne pensa ya ka jingem ki nongram hagi tha nong kan dong jong ka jala Lai dala de kapor ban yo kam ngi biyo kai gani ngapo ka jingtoli hangni langbaro te menta kan poi ka banta kuble sibon badon te ngan poi ka banta bang ngini samno yaki katto kat nen teligi appointment letter kepada jong ka district Hakti. Five no so strong to really play this game. Hakti. 하시네. Yung kita ka free gas cylinder. Tegine kita ki kam ki bau menteri rangba open phalang ya ka cingmot cing perkhat cingi way by way. Om tang kata ndengi yo iru baya ko umba momdi. Mo ka JJM ka bangyom manta kila poiler hamal lagi sinong ki thao. Le se kan don mo kata ka cing bombyang hang ne hang tai ka la kan don. Henry ngong ye pi bala ngi kwa kata ka pro development kata ka sinsya ka khada ka bakoi la ngi rat kwa ka state ngi kan wan kata ka development ka bisisya mau ye pi mangidon kam ban kelatya ban keladem ban long ma pi isyara ban long ma pi ka jingshai nang ni na ka yeng chungi manta mangin ya cheki shnong ki thau ban pan su tho shwa tang ye ke ki bangi ni layo dan nang ni syakmat lada ka party ka thlan lada mangi thlan lada mangi long kita kinong gersiu pia yang ki para marjan para marpa ki ban pen sngau ladang i don kam ka development ladang i don kam ka cingshai ladang i don kam ka ta jingki ha ka roi ka par ha ka yo ka kot ha ka kamai ka ji ngi don kam ban yo ka sinsya khada ka khoi ka basuba ngi don kam ban yo ka bor sinsya ka khwan ka pura
Nakatagadaw na ong ipi, balay iyawan hagar ka party BJP, ngiyoi bamanu basan syari kariyan dia. Ngimday ban cendong cimut ciperkat, lese kita di propaganda kita ciput stu cimut ciperkat ki bapan bakalano ini. Ki ong ba ka BJP ka long pomta ka leben pomta hendrengi nang ni ngin long kita ke nong yelong ngin long ki syarat ki ban ai ki syai ki pai ba nang ne syakmat ngin yoi ya ke development ngin pensyai ki bakas state jungi ke don kami ke development ke don kami ke nong yelong ke besisha ke don kam ya ki nong tembot ke besisha Ki hagi thai nong kendong ki dia kendo sibun ki jinge nadu ki barep hagi pentor ki barep hagi lum ngia kendo sibun ki jinge ke jing bombit ke jing bombiang ki tiar gitar nang ta pade hagi ni kisni ki bangi don nanta ngidon kamru ki machine banyara pen state ya ga kam ga jongi long kumba krisyan ya ga kam ga jongi haga jaka bangi penlut ya ga nong ga jongi si peungut lada ka machine ka don tang si kata katrai tingi don kam hiru ya ki bakum kita ki jingi ramo na kalian jungi ki nong rem ni kerpa de pisa bapin sngau bahaban paniyo ya ki jingi ram ki ba pher na ka banta ki jongi ki nong rem ki badon ha ki time nong kendong lane ha ki kapsor kumta na kalian jonga kum ka long kemi ka badon ka jingkit kling ka bakya na ka banta ki paranong rem ki bagi ki jongnya banna ka banta jongi ki long kemi ki baya kan du sipun ki jeng pi ki rung ba khendian compare bangi ki long kemi ngasim khendian na ka banta jongi kum ki long kemi tang ki long kemi mo ki long kemi ki bakit ya ka jing khia ha ying asam nadu upin hadu ka bam tia ka kham khia hi ka jing ki jongi ki long kemi ki pa pi ki rung ba pilet bala man kasni pi ayang ni Henry ban pendiang ya kijin don kam ke barit ke bari aku batim mangi ki kemi pimtip ya ki kendong ki set ken serot kijin don kam jungi ki ken thei mo ke ngi ki long kemi ngi tip kham bha ya ke jing na ka banta ka ri bat ka jai pen riu ka jungi ngi tip kham bha ki jing ya ki nong rep leng kha ki jungi de na mar kata na kalian jung aku ka long kemi ngapan jur ka jing ya ram na kalian jung ka sarkar bakan phai khamat sya ki nong rep ki jungi namar lada klem ki nong rep nginom yo ya kabam namar kata ngakwa baka sarkar jella baka sarkar kemi kan phai khamat sya ni ki nong rep bakan yo i ya ki jinge jungi ki nong rep bakin phai khamat hagi yang baro na ka banta jungi ki nong rep Kaladan kam bandon kasur kapasawajam hadelhi pia benjur nami kata tangin yara kati lada bisngo yaha be kata bagasur jong ki pai penre jong ngajak penre nyo trajungi kaladan kam banyo ya kata kasur kapasawajam hadelhi banra ya kata kajing jingam banwanra ya kata solution ni kita ki demands ki bengidon ki bon kita ki demand ngatai brokol pi punya kubur ba kasti jungi kala i bhang ngatai ki demands ki num dai ban labun thang ring ilang ngai demand do kat kini ki sni kata galong ba kata hi galong naman ba tenghat ni kum bakala haba ni je kita ki nong khamat je ka party BJP hi menta de pet hakasan sha kadari ngatai sarkar kami kadai jong ke BJP ngidan aspa saupomot ki Lok Sabha MP but daga baburam daga bakenmau I ya MP badan buram jingi ibang sukha kendit kal along kajing kendit yang iparo ipat nong song jong kejelahi in fact kajing kendit ya kami iparo koi henre kumba lap ngan super lap ikai kajing ong jingi baka agar demokrasi kahabiat khmat but shem kan sadon hi ka by election but kung ka party hi nil ni kanman ba ka party kan say uta pertong but ngilit pendak i tay arspa sobho ngin at so shida na kasulong si juni bangin penkala arspa sobho pi menjur na me kata pikloy na manyetre na kumenta la ka party ko Ali, kakot kaya where we come tam ne pi inong rap kipadi sisa kita ki purlom nama klem mapi
ngatrai ke jingim jungi kanomya but aga jingya nanti jong menteri rang ba do nado bushinti ya kalengkor ban sensyari gari haus nam arjar kat saung ngai shibon tiligi ge ki bau menteri rang ba do Narendra Modi ji jui bai jungi ulawra kham kami piki nongrat ngatrai de kapis PM Kisan Saman Nidhi kawan hadin ba Prime Minister usmuthu ba kinong rapi kidan kam bandan taga jingkarsan ke barat ba ngatrai bon ba ki skim ki ba ki kinong rap pio benta de kade lemba jing perkhat jong menteri rangba bat benta menteri rangba do jungi bo ingi sokawai ka phang bo ingi katakan ti jong ka viksit bharat ngatrai brokhat na phi la yasnyo ka tin viksit bharat denam dei ta menteri rangba do jungi bo igani ka phang jong ka viksit bharat tamon lakum rogom no shwa bakari kan kenjo ya katakan jindap shis pasnan hausnam arajar sauho nyongin dap shis pasnan jong ka jinyo jinglalun menteri rangba do don katakan jing thang bakari jungi kan kiu kadi panong kan top number 1 pun kijing mentoy ki mangrep nong balam kidan kisar sarkar kemeri India lai ki pun ki skim ka implement tam khandia thani hapo jila megalian te lingba kalama jong kan Bharatiya Kisan Morcha niwanra kanuksa thumai kinuksa bawanra kijing kala hapo jila megalia figuanem kuang bro tarakti se kanomot kwa Kikuang jingkala po jila magalia ni suthai punta kini ki sarkar papniai manta dei bahek hek po suda lakut kapor hek po mo manta dei kapor jumpi ki paranong rep nong bala kasim khiano trishtomno arjar apupra ngilaban poi kathong ni perkhat poi kathong ka jingjok denem te hapedeng jungi badan kam ki nongmi khmat basaya kalai hapedeng jungi ki longkmi hirangba ki samla lalong ki future leader ki labanmi ki MDC MLA hapedeng jungi te figuanam ka MP nakalang ka BJP mentah ko jila megala kuanam te kumbala Pancai mane state president jungi lawang kumno ki nongrep jungi kadan bor wanra jingkala po jila megala deinam ki nongrep